kat nang mi kisngi ka jingelap election na kawe ka caka kalarang songshit na kawe kisngi haka kiseng san partai ba per ki badon haka jala la kadai ki badon haka liang persya lani ki ba don haka liang sansyar ya ka election MDC kan salong haki artli ki district council ki badon haka jala kata ki EDC bat ka GHEDC hadirin ke jing up kami lenti jong ki ba ya ka ni ki election tam hadirin balakut ke election MP wan sakani ke election MDC ki ba kil up kemang lanu kin yo man lej man tep ki vote ki jongki ya kani ke election MDC kan salong haka ar pawai terik umanai ba ar menta usnem ki ba kin sayo banjit ya kinomi kmat ki jongki caki ar li ke district council lani ya kinu ki parti ka baki imuan banjit ke ban ya site na kwanta ke jing jongki ba lani ban ya dai kende wacia ba kabri nyotrep kiseng san bertai kila durut la ka jong ka kam ha ka ban lech ki ba ban pen thu ya ki kertong ki jongki bat kumju bagi ba kin yo ban bishar benya ya nu ki parti ban ai ka jing ka shan ka pura ha district council ladangi pai sha ka jing perkre ya ka ni ki election cha sning constituency ka seng UDP kala rai ban pen kun da uba ADG Kharbani unsia kun ya ka ni ki election MDC na sning constituency nagatiket jong ka UDP persya ya ki bai pat ki kertong kaseng kongres kalapan kre ban penyekun da uba Rocky Marweng uban sa aireng nagatiket jong kaseng kongres na sning constituency persya ya ki bai pat ki kertong ki ban sa aireng na sning constituency haga election MDC kaban salong hau banai baar menta usnem ki bai kiseng san partai kata ke National People's Party kalapan kre ban penyekun biang da IMDC bamenta ikong Magdalene S. Maulong ide IMDC bamenta jongka sning constituency nakatiket nakaseng NPP bansa aireng biang nakaseng NPP na sning constituency hakani ke election MDC banwan pasya ikwepat ki kertong kaseng Voice of the People Party kan penyekun da uba Banrikos Nongsteng kaban sa aireng nakaseng VPP hakani ke election MDC kabansawan na sning constituency nakatiket VPP ka BJP kan penyekun da uba Bright Starfield Kongwir kaban sa aireng nakatiket jong ka BJP hakani ke election MDC banwan na sning constituency pasya ikwe pat ki kertong kumban chukdew hang ni kandidat ba haga election MP niyo bakiseng san partai ba per ki yo ya ki vote ki jongki na sning constituency ki balong kumne ka NPP ka yo lai hajar lai spatam ka VPP ka yo khandriu hajar sau spatam ka UDP ka yo san spatam bat ka Congress ka yo khandai hajar sau spatam pat ki bai pergi kertong adang ipet ya kini ke jing yo vote ngiyo bakaseng VPP ka yo bon tam kinam vote bat kiseng san partai bat kiri orang ba per ki ong baka election MP bat ke MDC kaya per namar ki ba hak election MDC ki pej ya ki kertong omnya ka parti han raya katang ya ka rai jong ke jing sat jong ki ba yanu ki ibit ban pha na sning constituency hakani ke election MDC ka ban salong hak ar hoi teri urang pang menta usnam